Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Hills Autonomous District Council, lingba ka Waste Management Cell, ringkat ke Jintrelang bat ke Himamaliam, ha ka Santarek ubna Jilio, mentaus nem arzakat kendai. Kabadai ru kasngi kebelatep pum ka World Environment Day kin saperlong ke jingpko ya ke yodo ka ban sedang nadu kapor prasiteng mistem ha ka jekran berkinong pathai khobor hadin balawai ke jingilang UCEM jong ka HADC uba ten well dekhar ulai tho bakani ke dei ke jingilang ka baningkong jong ka Waste Management Cell bat hakani ke jingilang la shim ya karai ban perlong ya ke jingpko ya ke yodo bat ke jingtmu jong ka ke jingpko kalong ru kum sibenta ban board kat kum ka hukum jong ka National Green Tribunal haba banrap lang halor kani ka phang nakaliang u Chief Forest Officer ubalong ru u Chairman jong ka Waste Management Cell uba ar kala ulai tho bah ka santre ujulio haswa ban sedang ke jingpun khon ya ka yodo kandan chua ka jelang ka balingkon ha ka ba CM ka HADC uba ten world khar unlong u kongsan bat nakaliang ka Waste Management Cell kan sapan jengrap ru na ka Shillong Municipal Board bat na katna Urban Affairs na ka banta ki jingdon kam hakani kesngi ya ka Waste Management Cell la thau bat la menjur da ka Executive Committee jong ka HADC ha ka arpsau trek bana yayong menta usnam arja kat khandai bat hakani ka committee la kan thop lang ru yau Environmental Engineer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong uba wanchan ar kharkrang kumu advisor la constitute badla approve ni ka waste management da ka executive committee ha arpsau trek jong April khat arajas khat khandai but khane ka sel ngidon chairman secretary bat ngidon khat langut ki members bat ngilajid yai ba W kharkrang banlong kum advisor ubadairu environmental engineer jong ka Meghalaya State Pollution Board ti kum banglaong ngidon khat langut ki members kini ki long kum ne u chairman de hi ba argala badai Chief Forest Officer jong ka district council jongi secretary de ba AL Basyamoj badai under secretary nang tagi members kidon ba C Polong badai deputy secretary ngidon ba M Lendo deputy Chief Forest Officer ngidon W Lendo under secretary ngidon Srimati R Lingkhoi under secretary ngidon ba V Dhar assistant engineer ngidon ba M Shooting badai special officer ngidon ba HM badai licensing officer ngidon ba G Shadab badai system analyst ngidon ba C Marweng badai superintendent ngidon ba Corridor Syndrome badai enforcement inspector ngidon ba H1 Khar badai fishery supervisor ngidon ba Ilamare badai law assistant natang ngidon yau ba Syam Rumnong badai enforcement sub inspector te kumbang laon mentang labu badai ba Kharkrang environmental engineer jongka state pollution jongka Meghalaya State Pollution Control Board banlong kumu advisor jungi te kanika selt tahapan page ya sibun bang kam ke badai kanika solid waste management kepa katkum kanika ruled jongu jongka central government kepada jong senam arajar riu bat ban pentre kam ni gene haki jaka ki bahaba po jongka district council namar kumbakalong menta kan ni kan trekam habro khoi ka state ne te henroi jaka ki balai ni ki trekam ko sarkar kata mo ka district council ka habang trekam ka waste management ki no te ngai mar ka district council ka don la jong jing mud hiru ha lor kan ni ka benta bangin ha ban draft ban sina lagi jong ki action plan ki ka dei bat kan ni ka benta mo te hakabedi berkanika kam te nakaliang jong ka committee kanika cell jongi kepada yang ni jong ka waste management kepada council cell kila asyong ke meeting mata kesni pada meeting ke kila asyong mata kesni kila rai ba ha santarik jong mentau jong ni mata lai mo santarik June ka dega World Environment Day te ka district council rengkat ke jitilang usi yang Himamalim kimut ban le kanika cleaning drive ke jipun hu jong yo do tapi kan ke program di yang banyak baik benar sedang ada kapor sama siteng prasiteng bat kani kalau ada ka sinjam ka baning konge jongka district council lengba ni ka waste management cell kemangini platform entah mo kum kadak nyong jing
jubab jong ha bedai beka order na ka NGT no tu ngila rai ba ha ka price tang in ya long no ya ka kenja small program shaban sedang ban berkhoi ti ngila ya rai ru bangi nakaliang usimlim un ajing tep bangin khang no ki yo hadok ana dep son ke program ke ngip hadok kana bangin dep program mendai tak kata ngila pan ngin sapan ki rap ro na ki municipal na ka urban bat ngin ajing tep ro chief secretary commissioner secretary jong DCA but quick cantonment board ro in sa late bani kendo nakaleng jeng ka sel ban ai jeng tip jingi ban corporate lang ikani kam nomor kani kadi ka kam ka ba constant tam khamtam ba ngile atat ngi rakhe ta ka world environment te kadi ka kuma ong CM kadi ka initiative ka ba ngi la le ka basdang te ngi scam baling ba ini kam ibarut ka ba ngi nasdang kan long ro kadak ba nang ni smart ngi sa pisang pat ban late pat quick ki jaka ndai ngin ko tang ni po yudo regin pisang pat ku jaka dan le ekani cleaning drive hadin gajing bodin ya ka to gajing kasdang na gajing le jong i chief secretary jong ka jala jong i mi hap te mi khamar ke NGT ban ai report regarding ka compliance technique waste management rules te hang to vre la hi bobon ki jingduna na kleng jong i te pori 15 re la khota ka meeting but ka jingmi jong to ka meeting bre ka polong bre na kalian ka district council affairs bre bikin issue ka sithi je district council bre halor ka ne ka kam te kum ka we na ka dak ban pen tip iki paiba ya ka ne bat ka we ru na kalian district council bre namar ba ban pentrika mi ka waste management rules ngidong kam gidor bashnong bre ba pej bre de ki hima bi jong ki hima te da ka basang bre jong kani bre ngi sungu dei ba ngin sang na yo da ka jing trei lang bat hima beliam makalong ka jing pun khoi pun su tho dai pai ba kane ka jing sang kalong tang kadak andrei ka ban ya chakmat bre ka dei bre shiki shnong ki tha te ki ba hapo schedule area hapo bomdei hapo schedule area bri hapo municipal area ki jing trei kam jungi ban do matala khasan ar posna mi la persang bon jai ki rukom kitu ki jing hikai bingyo anung to te nakaleng jonga bre ngin prung hapo ka action plan bre ka ba nakaleng ka district council bre prepare ka tu ka draft action plan bre ka jing thu ko long ngin sa ra kinra na district council po ka executive kinda approve yo to ngin sa shong in meeting lam ki hima bro kha kumno bagi nya chakmat namar ba jaga rukom belum nyut hi ngimla bangin ong salun sar ngin bot ka ju rukom andrei ki kendon bre juga rukom ban kho i bre ka tu ngin hab ya ba la kalong ha bhoine na kalong sa west khasios ne na kalong ha ri khasi jungi ne sa langam ne ngin habat be gitu te halor gitu ki nongrim bre ngin sapet bre ha kanur kom bre ngin frame ki guidelines bre kala ban long frame ki bylaws ro khnang ba ngin yo ya kata ka thong ba ngin na ba ngin pentrika mi gitu ka waste management rules are jar country ki sibenta na kani munchwa kor kom lum nyun kadi bielum libre chmortan rei menta bre banyo jakar ko wi kadi ka ba sakawi pre ngim kwa pre bukan cuduk kai ka Jakarta ka Jakarta ban lomon bre jut kai ne ta ka daw na kalyang ka urban affairs ka municipal board don ki Jakarta ngila wanno daga jing peniat pre bangin sinari kita ki resource recovery center hagi resource recovery center Jakarta kam tang ber haga ba unyut bla pen menta undon hangta cubo menta ngila pen menta plastik bilor kiten tega nyut pre ka pot lu ngila pen menta la ka jong em ti tu bre ngi sa le la ka jong hi ban kelas bo ti unu bre kwa bre ban thiet bre kwa thi plastik la tip ok ngani bitang tu jaka bang layo kata ka plastik bo kwa ban thiet bilor nomor pini ki banong lum bilor nong tin mu musong ki nyut jungi am kom lum nomor bi ki penmenta ki yo ya ka dor le nyut hi ni pi bread hi kum tu kram penmenta ta kam don dor ti halor gini bre ki jing hikai bing yo bre lamba khasan ar posna mi ya bre ti ngilap ba haman ka snong dikila hi bandon chari ki resource recovery center tamu ka jaka hi banong ban kumbolong komorten hi tengam umum don kam stang ki jaka bagi khat ta ki enas ki bam ban penyayor bomlong ki ban pelan kelas bot bomlong ti ya kata pengin hab ya chakmat ha tu action plan kan sa indicate reflect action plan mungkin tu ibai ba kan ni ke sedang bat nang tu bre kan lam khamat kan ti kala ban poi ru sna kalen jong si embre ngila ai jing mut ba nang ni sakamat na gadon kanu no gajing berat patharu ba na kalen si embre kan na gajing dan punano kan khnang ba ki pajba ru kin suthu ba ni su ban sim sting ya kan ga jing berat pathar ka ganjur kanyar kan